Da ka jingïatreilang ki pulit ka East Jaintia Hills bad East Khasi Hills District, ki la lah ban kem ïa hynriew ngut ki snar khaïi drok na kiba bun ki jaka hynnin ka sngi, bad ki la ïoh ban kurup kumba 600 gram u heroin nalor ki dawai kuli nitrazepam. Katkum ka jinglum jingtip ka tnat syntiat, uwei u nongkhaïi drok uba dang wan na Manipur ban leit sha Shillong lyngba ka Silchar, u la rah ïa une u drok. Kumta, ki pulit ki la pynlong ïa ka jingthwet bad talasi ïa ki kali kiba wan na Silchar sha Shillong ha Khliehriat, East Jaintia Hills. Kumba lai duna mynstep ki pulit ki la pynïeng ïa kawei ka bus night super, ML 05L7887, bad la ïoh ban kurup 676 gram u heroin bad 30 sla ki dawai kuli nitrazepam. La kem ïa arngut ki briew ba shong ha kane ka bus, ha kaba ki la phla ïa ka jaka ba don u nongbei tyngka, bad ki la ïathuh ïa ki pulit ba u dang ap ban shim ïa kane ka song ha Mawryngkneng, bad hadien kane la ïoh ban kem sa ïa saw ngut kiwei pat. One NACA party led by the DSP, Additional SP Banra Plang Jarwa of the East Khasi Hill Districts, East Jaintia Hill District, and he succeeded in nabbing two drug traffickers, and from the two these drug traffickers, from their possession, we have recovered nearly 676 gram of heroin, the market cost of which is nearly 1 crore rupees. U DGP